khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong na ka shnong Mawrapat, East Khasi Hills, hapoh ka Hima Malai Sohmat, kaba dang hap hapoh ka Mawsynram C&RD, ha ka 17 tarik u Rymphang 2026, ki la pynshai lyngba ki lad pathai khubor da kaba ki la kynnoh ba ka jingleh donbor u Rangbah Shnong Mawrapat, u Bah Kyrmenskhem Shangdiar, hapoh ka shnong ka thaw ha kiba bun ki liang bad kawei ka dei ka jingpynkynriah ïa ka skul ka Mawrapat Lower Primary School sha ka ïing dorbar hall. U Bah Pynshongdor Shangdiar, uba dei u nongshong shnong ka Mawrapat, u la ong ba ka ïing dorbar hall kam dei ka ïing skul, bad kane ka la pynjynjar ïa ki khynnah skul namar ba kim ïoh shuh ïa ki kot pule napoh CRC, nalor kata ka um ruh kam biang bad ym dei tang kata, u la pynkylla ruh ïa ki nongshet ja bad pynduh ruh ïa ka ja sngi ki khynnah skul. Na ka liang kine ki nongshong shnong ki la kynnoh ba kane ka dei ka jingleh arsap lane bamsap, bad ki pyrshah jur ïa kane ka jingleh une u Rangbah Shnong, da kaba ong ba ka ïing dorbar hall Mawrapat kam dei ka ïing skul. Ka jingleh donbor jong u Rangbah Shnong Mawrapat, u Master Kyrmenskhem Shangdiar, ha ba bun bah ka liang, ha kawei ka mat kaba, kata ka dei kaba ki shift noh ïa ka Mawrapat Lower Primary School sha ka ïing dorbar hall. Namar ba ka ïing dorbar hall hi kam dei ka ïing skul hi, kata. Bad ka dei ka jingshift jong u ha ka jingïadei bad ki briew jong ka office, hapoh SDO office, SDEO office, ka office jong DI. Ka mut ba ym dei te ba baroh ba don hangta. Hynrei don uwei officer hangtei ha office SDEO uba la leh ïa ki kam kiba pynjynjar ïa ka Mawrapat Lower Primary School, namar ba ka jingïadei jong u, u shift noh ïa kane ka skul bad u pynkylla bad u change ruh ïa ki nongshet, nangta ha ka jingduh noh ïa u mid day meal, nangta dei ha ka jingduh ïa ba bun bah ki jingmyntoi. Kawei ka long ba ka jingduh ki khynnah ïa ki kot ki sla napoh CRC. Ta kawei ka dei ka mat, te mo, ngi kum ki nongshong shnong hapoh Mawrapat ngi pyrshah jur ïa kane namar ba ka Mawrapat, ka dorbar hall Mawrapat kam dei ka ïing skul. Ka mut ba kane ka dei ka jingleh arsap, ka jingleh bamsap jong u Rangbah Shnong bad kine, bad une u Master Pete Sun, uba dei u SI jong ka office SDEO. Te haba ïadei bad kane ka kam, na ka liang jong nga hi nga sngewkhia bha, namar ka jingduh jingmyntoi ïa ka skul ka long ba haba ïadei bad ïa ki jing, mo, ki um bam um dih, na ka skim JJM kim ïoh, namar ba ka la don ka jinglong kumta. Bad kawei de ka jingduh ïa ki um, ka ktah wat ïa ki khynnah ban leit sha ki toilet. Namar ka um hi ka long very essential for us, especially for the student. Te dei na kata ka daw ba nga sngewkhia bha haba ïadei bad kane ka kam kum ki nongshong shnong, ba ngi wan hangtei da ka mynsiem kaba ngi sngewkhia, ngi wan hangne ha office jong phi tang namar kata ka kam. Bad haba ïadei shuh shuh namar kata ki kam shnong, ki don bun ki kam shnong kiba une u Rangbah Shnong u leh donbor ïa ki paidbah hapoh shnong. Te na kata ka daw, ngi ha kane ka sngi ka dang kaba shai. Haba ïadei bad ïa une u SI, namar la bun sien u leh ïa kine ki kam kiba ym ïahap hi. Dei na kata ka daw ba ngi da ka sur kaba skhem, ngi da ka sur, da kawei ka sur ngi dawa na ka sorkar kaba dei peit ïa ka Education Department ba ïa une u officer, une u Bah Peterson, u SI, dei ban weng kam mardor ïa kum kine ki jait. Namar balei? Ba ka ktah ïa ki khynnah, ka ktah ïa ka pule dangle. Dei namar kata ka daw ba ngi dawa ba ka sorkar lyngba da ka Education Department kan shim bad kan take action ïa kum kine ki jait officer. Skul ha Mawrapat, ha shnong Mawrapat hi ym don skul shnong naduh mynshuwa 40 snem. Mynta la 40 snem tang ïa ym ju don skul shnong shuh. Namar ba ïa kane ka skul la aiti hi da ka shnong sha u riew shimet ba Strictly Syiemlieh. Bad mynta hi, naduh kata ka por, por ba mynshuwa la aiti kane ka skul ha u riew shimet. Bad I la pynïaid ma i ki MC na dong sha dong. Bad ka skul lada ngi peit hapoh shnong ka kiew bha bha. Bad ki don ki khynnah na kane ka skul kiba pass ïa ki exam Navodaya ruh, JNV, kiba pass ïa ki exam. Te ka la long kaei, wat la ka dei skul nongkyndong ma kane ruh ngi sngew sarong mo shi bynta ba ki don ki khynnah kiba mih ban challenge ïa ki exam jong ka central government ruh. Te dei namar kata ka daw ba mynta la 40 snem tam kane ka skul, Mawryngpat Lower Primary School, ba ine i trai jong ka skul i shna ïa ka building skul, i shna ïa ka chicken room ban shet ïa ka jingshet na bynta ki khynnah skul. La shna hi ka jaka jong u shimet. Ka mut ka dei ka trai jong u hi kata ka jaka. Hynrei namar ba ka dei ka jingïaleh arsap bamsap jong u rangbah shnong bad une u briew office jong ka SDEO, Bah Peterson. Dei namar kata ka daw ba ka sahtah ruh kane. Bad mynta ka jingeh sha ki khynnah ka la don. Haba ïadei bad ka sla, ka um bam um dih bapli kim ïoh, u mid day meal ruh shaei ki buh. Namar ba ki shift ïa kane ka skul sha ka ïing dorbar thawaiñ, oh, sha ïing dorbar hall, sorry mo, sha ïing dorbar hall. Ka mut i shu leh da ka bor. Mo, i shu leh da ka bor. Te dei namar kata ka daw ba kum ba nga la kren mynne shakhmat ba ïa kum kine ki jait officer ba ngi kum ki, mo, kaba ei kaba nga hi kaba ngi ïohi ba ngi dawa direct ïa une u IAS, SI officer ban hiar shuki noh namar u pynkulmar ïa ki khynnah. Ym tang u pynkulmar ïa ki khynnah, u pynkulmar lut na dong sha dong. Bad ka don de kawei ka jingjia ba balei ba sa jia kumne, balei ba sa mih kumne. Ka daw dei ba shongthait ine i trai jong ka skul, ba Strictly Sumli ba hikai ïa kane ka skul. Te hadien nangta ki la change, mo, ki la pynkylla wat ïa ka MC. Na kata ka jingbat jong u riew shimet ki pynkylla noh sha shnong da kaba ki bam, ki leh arsap, ki leh bamsap jong kine ki briew ba dei trei hangtei hapoh office DI. Te haba ïadei kane ngan na ka liang jong ka office director, na ka liang jong nga ngam tip ne ki tip ne ki tip ïa kane ba la shift. Hynrei dei na kata ka daw ba ngi pynshai ha ka media mynta ka sngi ba na ka liang jong office director ruh dei ban tuklar ïa kane ka kam. Namar ba la kumno kumno ka ïing dorbar kam dei ka ïing skul. Namar ba kam dei ka ïing skul namar ba katkum ka hukum. Bad na une u SI na kane ka building ba la ïoh, mo, ki jaka shet ïa u mid day meal, mynta pat ka la shu sah rynghang kumto. Te dei namar kata ka daw ki la shu shet ja skul ruh ki shet ha ïing jong u rangbah shnong. Ta ka daw namar balei ba ka la don kane ka jingshah leh donbor, shah leh jubor. Te tang kata hi ba ïadei bad kata. Bad khyndiat mo, haba ïadei bad kane ka jingthung ïa une u nonghikai ha u snem 2019, na ka liang ka office ki la apply ban dei ban thoh noh ïa ka written test. Na ka liang jong i Bah Strict ïa kata i la dep leh. Bad hadien ba ka don kane ka corruption ha ka office bad na ka liang ka shnong, te ki pynsangeh ïa kane. Bad dei mynnin 14 tarik jong une u bnai ba ki la pynthoh ïa kane exam. Bad kiba thoh ïa kane exam ki dei tang kim duna ïa ka 10 ngut kiba wan thoh ïa kane exam. Ka mut ba u long u thung beit, u kwah beit ban thung ïa kiba ha ïing ba sem jong u da. Ka daw ngi kyrpad na ka liang jong ka Education Department, ka SDEO office, ba ïa kane ka kam ban thung nonghikai hapoh ka Mawryngpat Lower Primary School dei ban sangeh shuwa shipor katba ym pat lah ban pynbeit. Em, ka daw hi ka dei ka jingeh kata de, ka don ka corruption hapoh te, ka jingsngewthuh jingmut jong ki. Ka dei kata. Ha jingshisha la dei ba pynkylla ïa ka MC ma kane dei ban hikai ha kata ka skul ba la. Ta ka balei ban rah sha dorbar. Bad kawei hi une u rangbah shnong dei u seng skul shimet hi, bad kane ka skul kaba u ai kyrteng ka dei sharak rit ba u ïoh ïa ka skim na ka skim sorkar ban tei ïa kane ka ïing skul. Bad mynta ka kylla pynban ka ïing shong basa jong ki briew kum ka ïing wai. Ba phi mention phi ong ba ki pynkynriah ïa ka skul ne pynkylla? Em, ki pynkynriah, phi ong ki shift, ki shifting. Ki, ïa kata ka shifting ba kan long na ei sha ei ba kan long jingjngai. Em, ka jingjngai te kam jngai ruh. Kam jngai ruh. Nga shnong. Tang kumto. Kam jngai ruh. Hato ka dei ka jingpynkynriah ïa ka skul? 200 meter la don hi. Hato ka jingpynkynriah ïa ka skul ka ktah mo ïa khynnah? Ka ktah, ka ktah. Ha kano rukom ka ktah? Kawei kaba ktah ka long ba kim ïoh shuh ïa ki copy sla na ka CRC. Ba dei ban ïoh na ka sorkar, na ka government. Te kaba ar pat haba ïadei bad u midday meal kim ïoh shuh. Te dei na kata. Kumba katno ngut khynnah sha ktah? Ki khynnah ki don kumto ïa 30 mo. Kim duna ïa 30. Namar ka dei skul nongkyndong mo. Te. Halor kine ki rum kyndong mo ba phi la ju pyntip mo sha ki parabri khmih? Ngi la pyntip. Kaei ka jubab phi ïoh? Ba dei khmih. Kum ka education department ne? Em, ka education department ngi pyntip, ngi khlem pyntip ïa. Phi ngi khlem pyntip ïa. Mynshuwa namar ba ine ba strike i la don tip ba ki sla ba la ïoh na ka shnong mynshuwa. Te ki evidence to ki don te, ki proof ei. Ba la aiti da ki rangbah shnong bad ka dorbar shnong ha ki snem ba la leit noh sha ding. Nangta ka haduh mynta ruh ki don, na ka liang jong ki media da kwah ban tip ïa kaba kham shai, phi lah hi ban ïakynduh markhmat ïa i ba dei trai jong ka skul, bad hangta kan sa shai ka jubab. Yow la pynkylla ïa ka C mano mynta ba kam, mano ba dei president? Kata ka jingdei president ki la shah weng mynta, wat kiba dei kine kiba dei na ka liang jong i Bah Strick ruh la shah kynthar lut ta, la shah weng lut. Kumba nga ong shakhmat ba ka dei ka jingleh arsap jong ki. Namar barabor i Bah Strick mynshuwa ba i form ïa ka NC, i form da ka bor jong ka parents. No, im ju form da ka bor jong ka shnong. I form da ka bor jong ka parents ban convene ïa ka NC. Ka dei kata. Te tharai kane ka daw jong ka jingleh pynbor jong ka rangbah shnong lehse i kumno ka lah ban dei ka jingïoh bor ne ei ne ei ne kum. Em, ban ong ïoh bor te ym ïoh bor phi, hynrei ka dei beit kata ka daw kaba nga la kren shakhmat mynne. Ba ki don ka jingïadei te. Ka jingïadei jong ki bad ki briew office bad une u SI, u Peterson. Ta ka daw.